Ka kynhun Special Investigation Team ki pulit Meghalaya ka la kem sa arngut ki briew na Indore, Madhya Pradesh, ban tohkit halor ka kam ba ïadei bad ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha Sohra. Katkum ka jingithuh jong u Superintendent of Police East Khasi Hills, u Bah Vivek Syiem, u la pynthikna ïa kane ba ka jingkem ha kaba ïadei bad kine ki arngut kiba la shah kem u dei uwei u briew ba la ai wai ïa ka flat sha u Vishal Singh Chauhan, uwei na kiba pynïap ïa u Raja. U la ïathuh ba ïa kane ka flat ka dei kaba la pynsah ïa ka Sonam Raghuvanshi hashwa ba kan wan pyndem bad shah kem. Uwei pat u dei u briew uba la suba jur ba u dei u nongap bhara security guard jong kane ka complex, ïa kaba la antad ba u don ka jingtip kiba kongsan halor kane ka jingjia ïa u Raja Raghuvanshi. Katkum ka jingithuh jong ki pulit, ïa une u briew uba ai wai ïa kata ka flat ba kyrteng u Silum James. Katkum ka video ba la ïoh ring da ka CCTV, la ïohi ba u Silum James u la sei ïa ka pla jong ka Sonam na kane ka flat hadien ba ka la shah kem ha ki pulit. Ka jingkem ïa u ka long eh ban tohkit ïa ka jingjia rngai ki tiar ki tar ka Sonam na kane ka flat. La khmih lynti ba ka SIT kan wan kit lang ïa kine ki arngut sha Shillong mynta ka janmiet bad un sa ïalam pynbishar ïa ki ha khmat u nongbishar ban pan jingbit bad pan por ban pynlong ïa ka jingtohkit.